kaburam bat ka jiro nga ai show blay na kabenta kani ka kubor kabawan shapi hakani ka kalimat kabenta ban kren na kani ka por ka day na Exodus ar paulenong kat kot bakatlai bat kani ka day ka hukum jo blay kabawang men pyniap na du ka baning kong ublay ula tao yo briu kan te bat shinrang bat ula ong ba day ban pyniap ka jing pyniap kam day ka planu blay lene na ka manjo blay lada pipait na wiyo anis si paula non kat ba si pau uji suwang nong tu uwan tang bantu Henry ban penjot bat ban pyniap pen ban uji su la wan ban ai ke jingim ka bakarhai ngiyo i yakani ka kam jong ka jing pyniap kabala shirkai hadu kini kisngi ya ka jing pyniap briu ka ba shirkai ka jing pyniap damar ki rukom ba per ki ba mi nau satan ngini pet hakani ka por nang nu kani ka wan nau satan ka Bible ki tu na ka kitab Genesis klanong ka basaw ka dekot ka baprado kanriu unong pyniap briu benengkong udeu kan ubala pyniap yalau para o Abel bat namar baula pyniap yalau parau Abel ubleu la beno yau kan bat ka Bible ko ong na ka dekot ka basipau Genesis sao shipau ang trial la ong te melale ayu ka jing ut ka snam para jome ka ang hanga na ka kandau bat menta ken melong yo bala tim na ka ta ka kandau ka bala ang yala ka centuria ka bat priang ka snam para jome na ka kti jome haba me rep ya ka kandau onam seiso yala ka bor shu yame me hiru men long nong yai wir ba nong pet yap haga pertai kani ka jingtim kalau wan hau kanya baula pyniap yau Abel bat kumta yau kan pat la pyniap dau Lamek haga kitab Genesis kalen nong ka basaw ka dekot arpo lai du arpo saw nyo iu Lamek ula pyniap yau kan bat hangni u Lamek u ong ka dekot arpo saw lada yau kan on sa pen hier kapot henyau sya henry yau Lamek te henyau po henyau sin ken ka jingtim kala hier ukan ula pyniap yalau parau Abel henyau sya ki jingtim kilawana u bat habau u Lamek ula pyniap yau kan henyau po henyau sin ken ka jing pyniap kam kut no tang bala shu pyniap Henry kan wan kala shau tau briu ba pyniap pila ban pyniap haga nunu kurukom na ka benta ka nunu ka jing le pomdai kasnam jong utau nong pyniap kan ut bat kan dawa pat shau haga Genesis kan dail non kot ban riu jaro ba penmi ia ka snamu briu dau briu ken on sa penmi ia ka snam jong uru nabaha ka duru blela tau yo briu kani ka day ka ktin jo blay bat kumta ka wan shapi bat shabaro kalong wat nom pyniap pila ban pyniap na mar ba pilute ka spa jong no bat ka tang ka jing pyniap jong pi ya ka snam jong pi on pan na ka kti jong pi kanlong ka jingyap da ka pan mi snam briu la ban pyniap na mar bau yo shun para briu la ban pyniap na mar bau kwas pa palat pyniap yalau pai la ka kmi yalau para yala ka tngai la ki khun yala ki paralok na mar ka jing kwas pa ya ka snam jongu on pan na ka kti jongu hi le mar le se ka jing pyniap na mar ka jing si bat le se ka jing pyniap
kalong yay kunlung namar baga kamino pakim kwa bakindon kipen hapno kipen yapno ye kataru ye kasnam jongki on kunlung on pan nagakti jongki lene ke jing penyap yalau lok ni kalok bat om tanggata pila ban penyap yo briu ba pila lute namar ke jing kwa spa kiniru kilong kaba pimla ban light na ka jing bitar ublay ba na kasnam ka buut kan wan pat bandawa na kasnam jo tao ba penmisna ngiyo ihang ni day na mar kata tao petyap nagakam leno nagakam le jubor nagakam penyap nagakam penmensaw naganukuno kakam ka jingle ka jingtang ka ba penmino ya ka jing penyap ha ka gospel jo Matius ar pon riu kalenong bat ka dekot ka ba san po ar hang nila krendau Jesus Christ ya ki senran jo ong kumni aba kum tau Jesus la ong ha u hau Petros to tep no ialah ka white lam jo me ha ka jaka jongka naba kita baru ki bashim ya ka white lam kin yap no da ka white lam pi shim da ka white lam pi pen yap no da ka white lam kani ka long ke ching maham na ka benta jong pi na ka benta jong no what ikwa bom day ngiyo I ka jing im jo ahab usim ahab bat ke Jezebel hapo ka jing sen shar jong kia Israel kila ikwa ya ka lengka jo nabat ka briso nabat hadin ng tao u ahap ulapan tit ya ka tao nabat shom la ay namar bakaday ka rikanti Henry ka Jezebel kala riam yo nabat banwan ra kinong sakilam ler hagata ka jing kawai da ka bakila penyap no yo nabat bat u ahap ula shimtino ya kata ka briso nau nabat hantai unong itulpa Elijah la wan daga briso kat bau nabat udang ya bat u play la krenling bau Elijah daga bau ong ya u ahab bakum ba kiksau kila jlia ya kasnam jo nabat kumta ya kasnam jo imahab on jlia da kiksau da shisha us imahab ula sha siat haginong shu na gatma la ra ya u bat kala jausnam ka kali ka bakit ya u bat kumta la sat ya kata kasnam bat kiksau kila jlia ya kasnam jo nabat wat ya ka Jezebel ru la bret no ya kana jrong malaka ying hagakti jo im Jehu bat kumta kala pat ka kli bat kala jausnam ya kasnam jo ka Jezebel la jlia da kiksau ka jiap ka bashirkai jo gini ki jong ka mahdei barusim na mar ka jing paman ken mau ka ni ka day ka pap ublay ong yo ahab melody no yala day da ka jing le jubor bat da ka ta ka kam jo ka jing peniap briu para lok ba I yo snow ne ka por yo le se pi kni jaka bat pi peniap yo briu yo le se pi don makot duma le ne pi don ka kes ka makot duma pi ong da ka ba peniap kan du kan dam no yo le se pi la don ka ta ka jing shon shi ying shi sem pi don ka kes pi don ka jing kni spa kni kando le ni ka jing tarai snew bat ka lawan ka jing peniap pinom la ban light lada ka snam kala jau naga ti jong pi naga ti jong piru ka snam kan sajau kani kalong ka jing ma ka ba shirkai ngoong pi sange ban peniap yala day sange ban peniap ya ki weiru sange no ka thok ka shukor da ka ba peniap briu lani da ka no ka kam jong ka jing IB lani ka kam jong ka jing le thok le shukor ka ba peniap yo briu lani ka ba pen thame yo briu lani da ka no ka jing ai suit bersyak namar ka tau briu sayap ka taru sangeno lani ka no ka buit snew ka ba don ha ki tersim ha ki jingmut ha ki ti jong pi
piham ban sange ban kala ke bemut namar kata ke ketinya ke bau blei ong men om penyap ya kata pidei ban kongu namar lada pile jubor lada pile palat kasnam jong utau belajau kan sepan pat naga kti jong pi haga gospel yones kalenong kabapra kat khot kabasau po sau hang ni ga ktin jong blei ko ong kumni pi long nau pa jong pi usaitan bat ya ke chingkwa jo tau pa jo pi man ban le utau long nong sono briu nadu ko ba menengkong bat ju sa aga jing shisha na ba ka ba shisha kam don setia u habau Ukraine ka lam ler Ukraine ki laki jong na ba long ba lam ler baruk pa jong ka jing lam ler usaitan uday unong sono briu lane unong peniap briu lane utau ukpa jong ka jing lam ler para lok ba it pet yap na kikti jo setan bat na kata ka pop jong ka jing peniap briu pila ban light na kikti jong ki polis pila ban light na kikti jong ka an pila ban light na kikti jo briu pila ban yak sahu na mar pidan ka bor ya ka ban bat ya kita ki bor ban kem ban penshitom ya pi pila ban light na ka bor jong ka patok pila ban light na ka bor jong ka suloy lane na ka bor jong tagi mabe ya pi Henry lada pim kala bamut haga way ka sngi ka ta ka snami ka ut bat pin yapru haga jingjau snam ka nongut ki briu ki ba la penjau snam ya ki way pat haga por bam poi perkat ki la yap la ka yap haga jing shap peniap kini ki long ki ki bang ya hapen skutu wat lada pila long ki nong peniap briu wat lada pila serendar pila wano syake jinge im ka babek to da kala bamut kam day tangba pisu ong dang ktin Henry hapan de kala bamut bag de snam kanom ut syu persya ya pi kini kilong ki benta lem de kumta kini kinwan yo don ma pi ki bla shono briu yo don ma pi ki bla long kita kinong peniap briu kinong wat briu namta ka spa namta ba syatil lede na ka benta bla siudor ya pi la le ye kini lede pi la di ki briu pi trafficking pi peniat ye ki briu ne pi peniat haga kam jong ka jingdi met lede pi don benta ya ka ban shim ye kolong kena ban peniyat lengba ka daga kam ka basniu ka kam dimet lene ka kam dibriu lene ka kam thok kam syukur ban ya lam ye ki briu sha ka jingjot ka niru ka daga kam jong ka jing peniyap ka niru daga kam jong ka jing thok ka niru ka daga kam jong ka jing lam ler ka ba pidon kam ban kala ka ba mut bat pidon kam ya ka ban sangeno hangka bakum kani bat donru ki briu ki baga Bible ko ong kajinya shon para bangai kalongi ko monong shono briu na maru tau nong shono briu baru tau nong peniap briu o nom la ban yo ya kahimau blay sengapkan pule ya pi na kitab jing pen pau kalenong ba arfo ar khat bakat sau barkat san go ong so kita ya sat ya lagi jan kop bakin yo ko hok ban wan show tau ding ka jing im bakin yo le sut dak dak ki kerdop sha kanong ba kamut sha beneng Henry Shabar na kita ka kerdop kilong kita ki sau kabamut ki bala paidin ki bala bambiang ila ka pri bat kita ki ba aiksu Shabar na ka dop ki ba aiksud bat ki ba keren bat kita ki ba peniap bat kita ki ba maneblay tau bat paro kat ki ba it bat ki ba tau ya kalam ler pinom yo ya ka himau blay kan long ke jing yap ka ba jenjar hadu jok bat kan long ke jing yap ka bam don shu kalat ban kala ka ba mut hadu jok para lok bi kala ka ba mut sange ka kam penjot peniap ya ki ba lui sange ka kam kamai spa de ke jing peniap briu sange ka ta ka kam lute
และนี่ก็กำกิดบอร์จูบอร์และนี่ก็นูก็จิงดีเม็ดกับเป็นล่องยากิเวปัชก็จิงยับกับชิรเคสังเกก็กำเป็นยับริวงัดวายก็กระเตงอุจิสุบางทีกิบริวกิบดานุมันซิมจงก็จิงเป็นยับริวบางทีกลาบหมดกินสังเกนหัวกิบลาจูบเงมบันเสียดและนี่บันดุงและนี่บันเป็นยับและนี่บันเป็นยับและดีและนี่บันปัสซีและดีและนี่บันเรียมยากิบริวและนี่บันไอเด็กนูก็จิงสนิวและนี่ก็นูก็กำมันเป็นยับริวงัดวายก็เตงอุจิสุกันสังเกนหังนูบางทีดอนไอกินกลาบหมดฮะบางทีอสโง่ยากันนี่ก็จียลับหากยิงก็เซมก็นูก็จะกาบางทีดอนวันชิขมัดยสุกโนพลาโนยทุหอกยากเอบบพิลเลบพินโยยากจิงมาบกันจับเลยหากกระเตงอุจิสุบันนาสเรตพิลาบันทออากคอมเมนพิลาบันยทุยากนี้บัดบพิลาบันวันบันยสุกบัดอุเบลยินตัวไวรุยพีนำตากจิงดอนกำจงพิวเบลอุนกระคูอาเมน